Haga jing lekai Indian Super League hapring ka Punjab FC Persha ka Odisha FC. Haba phai shak nega jing lekai ka Odisha FC kala khore ka nam job. Hadin magalala ban pelim ya ka Punjab FC dai welanot. Ya ka nega shigol jong ka Odisha la yo ban thep lengbo Roy Krishna haga minit ka ba ar pheway. Haga jing lekai Premier League hapring ka Sheffield United Persha ka Luton Town. Haba phai shak nega jing lekai ka Luton Town kala khore ka nam job. Hadin magalala ban pelim ya ka Sheffield United shabar na layeng dalai la ar. Haga jing lekai hapring ka Newcastle Persha ka North Forest. Haga nega jing lekai ka Nottingham Forest kala khore ka nam job ban Nyngkong hadin santali ka jing lekai ka jongka. Hadin magalala ban pelim ya ka Newcastle dalai la kaway. Bad haga nega jing lekai Chris Wood ubade player jo ka Nottingham Forest ulayo ban thep hat-trick. Kata ulayo ban thep hashwa ban kot ka kela step kata haga minit ka ba sau peu san plus iway san peu lai bad haga minit ka ban riu peu. Haga jing lekai hapring ka Bournemouth Persha ka Fulham. Haga nega jing lekai ka Bournemouth kalala ban limsuk ya ka Fulham dalai la not. Haga jing lekai hapring ka Manchester United Persha ka Aston Villa. Haba phai shang nega jing lekai ka Manchester United kalamat piang ya ka nam job. Hadin magalala ban pelim ya ka Aston Villa dalai la ar. Wala da ka Aston Villa kala tamlupa haga kela step da ar la not. Henry haga kela mid ka Manchester United kala yo ban thep hadu lai gol. Haga bau Garnacho la yo ban thep ar gol nak ban ta ka Manchester United haga nega jing lekai. Haga wai bar ka jing lekai Premier League hapring ka Burnley Persha ka Liverpool. Haba phai shak nega jing lekai ka Liverpool kala yo ban pen Kyrdan Nyngkong tang haga minit ka ban riu lengbau Nunes. Badai lebag nega shigol hadu bukod ka kela step ka Liverpool ka tam dai welanot. Pada haga kela min kata hashwa ban kot artat ka jing lekai ka Liverpool kala yo biang ban thep ya ka gol ka ba ar lengbau Jota kata haga minit ka ba kandai peu. Badai lemag ni ki ar gol ka Liverpool kala la ban pelim ya ka Burnley da ar lanot. Bad lengbag ni ka jing job ka Liverpool kala Kiew sha ka Kyrdan ka Nyngkong haga mi ya kheng pon. Haga jing lekai Saudi Pro League hapring ka Kenhun u Benzema ka Al Ittihad Persha ya ka Kenhun u Ronaldo ka Al Nassr. Haba phai shang nega jing lekai ka Kenhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Kalala ban pelim suk ya ka Kenhun jong Benzema ka Al Ittihad da san la ar. Bad haga nega jing lekai urang lekai ba kensai jong ka Al Nassr Cristiano Ronaldo le yo ban thep ar gol nagamata ka Al Nassr. Bad gumjuru Sadio Mane le yo ban thep ar gol nagamata ka Al Nassr haga nega jing lekai.